Kajing ai bat kajing et ba kajong blay uji sukres shapi hagni kesengi. Kajing epusan na gaktien kajong blay kanlong na gospel kajong Lukas kalanong kaban Rio kadkot kabasapusan. Kakintien kabong ubriu ubabha usay ya kababha na kajingkan show kababha kadonod jongu. Ubriu ubabaman ru usay ya kabaman na kajingkan show kababaman kadonod jongu. Naba na kajing shlay kadonod kashintur jongu kakren. Ini kalong kajing hikay bau Yesus Kristus upen iya kad bet kabare syapang kajing long kajong ubriu. Ubriu ubabha ukelalong ubriu ubabha namar kajingkan show kababha kadonot kajongu. Kumjuru ubriu ubasneu ukelalong ubriu ubasneu ubabaman nakadaw jong kajingkan show ya ka kabasneu ha kadonot kajongu. Lingba kani kadkhot yo ya kajing hikay pangihap ban keli ya la kajong kajing em kay kabangi kan show ha kadonot kay kabangi perkhat ha kadonot namar na kajing perkhat kadonot kasyentur kakren ladang ilong ki breu ki basngauret ya kata kajing snauret lapan pau leng bagaktien kabangi keren ladang ilong ki breu ki basarong ya kata kajing sarong lapan pau leng bagaktien kabangi keren namar na kajing shlay ka donot ka shintur ka jong ubreu ka keren pad kumba ubreu ukren kumta ulong kajing long ka jong ubreu la ya ka bantau na karukom pendon kam ya karmiang shintur punsien kaktien ka bangi keren kalong ka kentien ka basniu ka kentien ka ba pensosi ya ka man ka jong blay ka kentien ka ba yalam sya ka jingjot ya ka mensim baro ka kentien ka mi na karmiang shintur ka stangpat na ka jing pelang ha ka donot la ka long ka babha lani ka basniu ujisu ai ka jing hikay ha ka ba ulab ai da ka nuksa yauding oni thu na uso yauding oni thu na uso pada ka jing long jong ki breru oni thu na ka jing long la babha lani ubasniu hakani ka sngi ko menta habala hikay lay selok lembaga niga ktien ka jomblay kay ka bangiron kamban le kata kalongan keli la ka jong ka jingem ya ka ay mo ngikan show ka donon hatu ka ba pendan buram yu blay lani ka ba penjak buram yu blay hatu ka ba yalam sya ka jingjot lani ka ba yalam sya ka jingem hatu ka long ka ba lani ka basniu la ka jingadai bat ublay lani ka jingadai bat kibreu lani ha ka jingadai bat ka jingem lajong today nagdaga daw ngidon kam ya ka ban pusan ya ka ktien ka jong blay namar ka ktien ka jong blay ka longken ka babha baladang ilakan show ya ka babha lingba ka ktien ka jong blay ya ka donot klempep kata ka ktien ka jong blay ka balong jingem ka balong mensim kan yalam yengi ha ka bangin le ya ka ka babha Tito blay ka jingsok unoring kat berpihak ni ka singi baru kawe. Perwat nom klet, ublay u iya jepi, kumba pilong. Amen.